Phi, ka long ka jingshisha mo, i Doctor Ricky i la long kum u para, ngi la long kum shi para ha ka jingïatreikam. U la long ruh shisha u General Secretary uba la pynsuk ïa nga ha kiba bun ki liang. Kam ju don kata ban ong ba katta snem ngi la ïatrei mo, ba kan don kata ka jingïatyngkhuh kaba ngin ïathut iwei iwei. Ka jingtreikam kaba shu beit beit. Namar nga la don ha kiwei ki political party nga sngewthuh ïa ka jingïapher mo haba ïatreikam. Te ka long shisha kata ka jing, la long kumba mait hi mo, kawei na ki kti kiba kyrshan ïa nga. Te hynrei lada ngi ïakren ïa kata teng teng ka eh than ba ngin pynkut. Te dei na kata ka daw nga shu sngew ba ngi donkam ban shu phai beit sha U Blei mo. U Blei u tip kham bha balei u pynjai kine ki. Lehse nga sngew ka la dei ka jingtynjuh kaba khraw ïa ka jingïaid lynti ka jong nga mo. Nga la ïaid lynti, nga la mad ki jingeh ha ka por kaba ngi la khmih lynti ba ngin ïa pyntlun ïa ka kam mo. U la long shisha kata u metbah, uwei na ki metbah hapoh party, uwei na ki paidbah. Ngi don bun kiwei ruh ki nongkitkam jong ka party. Te ka la long shisha ka jingduh kaba khraw kein ïa nga shimet bad kumjuh ïa ka party. Phi, haba ngi sei ïa i Doctor Ricky, ngim don jingartatien ba namar u dei u briew ba beit, u briew um dei ba wan na ka bynta ban don kano kano ka jingpyrkhat shalyndet. Dei beit da ka thong ba ngin ïa pynurlong ïa ka jingangnud jong ka party. Te ngam don jingartatien naduh ka sngi kaba nyngkong. Bad ngi don bun ruh kiwei ki nongïalam mo kiba don kum kata ka jingpyrkhat hi hapoh ka party.